Ka kyrteng jong nga ka dei Elfra Laibnsuk Dkhar. Nga sah ha Jingkieng Nongthymmai. Bad ka shnong trai jong nga ka dei ha Rymbai, ha East Jaintia Hills. Nga la don 8 snem ka rta. Ngi don arngut shipara, nga dei kaba nyngkong ban leh bha ha ka jingrwai bad ban long, bad ban ïarap ïa kiwei ba duk ba suk bad ban long iwei ba shapia. Nga sngewtynnat ban ïarap ïa i mei ban pule ïa kine ki story books bad ban rwai. Ba pynlong ïa nga ban shim bynta ha kane ka sur kynud, niam ba da lyngba ki sur jong nga ngan ktah ïa kiwei. Nga la sdang ban rwai naduh ba nga dang 3 snem ka rta. Bad ba don ryngkat bad nga te i mei, mei, papa baroh ki family members. Hooid, nga sngewkyrmen ban jop ha kane ka sur kynud. Lada nga jop ïa kane ka sur kynud niam, ngan pyntbit ïa lade ïa lade bad shim bynta ha kiwei ki jingïaid. Hooid, kaba nyngkong te ban improve ïa ki pronunciation jong nga. Ban, hooid, nga ïoh jingmyntoi. Kaba nyngkong te ban improve ïa lade ïa lade bad kaba ar te ban long shlur.